Te mynta khyndiat ngin ïa peit ïa kane kawei ka video kaba la mih napoh ka ri China bad kaba la mih napoh kata ka nongbah Wenzhou kaba don shapoh East China. La ïathuh ba ine iwei i khynnah 5 snem ka rta kaba i dang don ha kata ka jingshad jong i hapoh kata ka stage hapoh kata ka nongbah Wenzhou. La ong ba ine i khynnah i la shoh samthiah bad i khlem pynleit jingmut lane i khlem shad shuh. Bad hangne phi lah ban ïohi ruh ba itei i paralok jong i i la peit bad i la kren, hynrei ine i khyllung im shym la kyndit namar ba ine i khyllung i la ïohthiah da shong hapoh kata ka stage. Ba la ïathuh ruh ba ka daw ba kaban sa pynlong ïa ine i khyllung ba in ïohthiah hapoh kata ka stage ha ka por ba i dang shad ka long ba ka kmie jong i ka la ïathuh ba ine i khyllung man ka sngi i shait thiah beit ha ka por mynsngi bad ha ka por shuwa ban bam. Hynrei ha kata ka sngi ba ine i khyllung i khlem ïoh por ban thiah namar ba i dang pynkhreh ïa kata ka jingshad kaba in shad hapoh kata ka stage bad dei ba kane ka sa pynlong ïa itei i khyllung ba in ïohthiah hapoh kata ka stage. Bad hangne phi lah ban ïohi ruh ba kine ki briew ki la leit ban peit itei i khyllung ba itei i khyllung i la lyndang lane i la ïohthiah jlang hapoh hangtei ha madan bad kine kiwei pat ki dang ïa shad. 我们那上午排练的，下午录制的。没事，他就是睡着了。上午是排练嘛，6点钟就起来了。然后在他们是第一个开场的节目，完了灯光什么对焦的时候，他趴在舞台上就睡着了。然后他的辅导老师还有他妈妈就刚才把他叫醒了，醒了以后，然后就声音。